U Blei bad um ju kylla ha u. Um long ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla, ong u Jakob 1:17. Ha ka Testament Barim kam mut ba U Blei u kwah ban buhrieh lade ba ki briew kin ym ïohi u. No, u long kumjuh. Ka problem kam dei ba U Blei u kwah ban buhrieh. Hynrei ka rieh na ka dohnud jong ki briew, ka rieh na ki khmat jong ki briew, ka rieh na ka shkor jong ki briew. Wan u apostol Paul, hadien ba U Jisu u wan ai jingshai ïa ka pyrthei, u ïeh ïa ka ktien sha ki briew ban ïalap ïa une u ktien jong ka jingshai, u ktien jong ka jingshisha, u ktien jong ka jingim bymjukut. Kumta u leit noh na kane ka pyrthei. Wan u apostol Paul bad u ong kumne, ka shithi ba ar sha ki nong Korinth, lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4, sorry, kaba 7. Apostol Paul u ong kumne, hynrei ngi kren ïa ka jingstad jong U Blei ha ka jingmaïan, ïa kaba la buhrieh, ïa kata ka jingstad kaba la buhrieh ka jong U Blei kaba u la khreh, u la pynkhreh ha ka ïa ba la leit noh na ka bynta jong ka burom jong ngi. Kaba kane ka jingstad wat ki syiem jong kane ka pyrthei, jong kane ka ïa, kim tip ei ei, namar lada kin jin da la tip ïa kane ka jingstad, kin ym jin da la sahnarphna ïa U Trai jong ka burom. Ka mut aïu kumne? Ka mut kumne, U Jisu, sorry, U Khrist, ka khubor jong ka gospel U Khrist ka don naduh ka por jong ka Testament Barim. U Blei u ïalap ïa ka gospel sha ka pyrthei naduh ka por jong u Noah. U ïalap ïa ka pyrthei, u ïalap ïa ka gospel lyngba u Noah ha ka por jong u Noah. U Blei u ïalap ïa ka gospel lyngba u Moses ha ka por jong u Moses. U ïalap ïa ka gospel u Abraham ha ka por jong u Abraham. Sorry, ïa ka gospel ha ka por jong u Abraham. U ïalap ïa kane naduh ka por jong u Abel. U ïalap ïa ka gospel U Khrist naduh ka por jong u Abel. Hynrei kam rung sha ka dohnud ki briew, kaba ki briew ki ïohi ba ka dei kato kaba ïeng ha khmat jong ki. Namar ka khmat jong ki baroh ka dei ka khmat kaba ki peit tang ba kim ïohi, ka khmat, ka shkor kaba ki sngap tang ba kim ïohsngew. Bad ka rieh ha kata ka ïa ba la leit noh. Bad u apostol Paul u ong, ka don ka jingstad kaba rieh ha ka ïa ba la leit noh. Kata dei dkhot ba 7. Bad u Paul u ong, nga wan ban ïalap ïa kata ka jingstad ba la rieh ha ka ïa ba la leit noh. Ka shithi ba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 2, dkhot ba 7. Ngi kren bad nga ïalap ïa ka jingstad jong ka jingmaïan, kaba dei ka jingstad jong U Blei, ïa kaba la pynkhreh ha ka ïa ba la leit noh. Ha, peit, ka ïa mynshuwa ka dei ka ïa